khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ba ka sorkar kam lah shuh ban ïarap ïa ki paidbah kumba ka leh ha u snem ba la dep, ki artylli ki dorbar shnong ha Mawlai, kata ka Mawlai Mawdatbaki bad ka Mawlai Photmuri, ki la mih shakhmat ban ïarap lem ïa ki longïing kiba duk ba kyrduh ha kum kane ka por ba la khang dam ka sorkar. Haba ïoh ban ïakren bad ki rangbah shnong jong kine ki artylli ki dorbar shnong, u Bah B R Kharmujai bad u Bah Sylvester Kurbah, ki la ïathuh ba na ka liang jong ka shnong ka la lah ban ïarap ïa ki spah tylli ki longïing kiba mad jingeh shisha namar bym ïoh bylla shuh. Kine ki dorbar shnong ki la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki nongshong shnong kiba don ka mon babha ban ïarap ïa ki para nongshong shnong ha kum kane ka por. Kine ki rangbah shnong ki la ai khublei ruh ïa ki nongmihkhmat ka Mawlai constituency, u MLA bad MDC kiba la don bynta lang ban noh synñiang sha ka shnong. Kaei ka jingïapher ha u snem ba la dep bad mynta, haba ïadei bad kane ka jingpynkhreh jong ka shnong ban ïakhun ïa kane ka khlam Covid ba ki ong? Te kawei na ki jingïapher kaba la ïapher bak la bak ka long ha ka jingwan kiba na shabar sha ïa kine ki briew jong ngi kan. Ki nongshong shnong jong ngi ki don khynnah skul, don kiba trei shabar. Kiba trei shabar ki don, kiba leit pule ruh don, ki wan phai sha ïing. Te ka long kaba phylla ka long, ki la nang wan. Hynrei ka ing kaba shu phone ïa nga ka long, sngewbha buh record ïa kiba wan. Tang kumta, ym don jingthoh, ym don jingtar, ym don shithi, ym don ïa, shu phone da ka phone. Na poh block, sngewbha da buh jingthoh ïa kiba wan. Te nga la buh, nga buh kumta ïa kiba wan. Kiba nga tip. Te kawei ruh ka long, la ïapher naduh ba sdang hi kaba ong, mynshisnem shuwa ba kin wan la poi lypa ka list. Jingpyntip la don lypa, ki briew kim pat wan. La ïathuh ba ita sa wan nata nata, poi kane ka shnong ha kata kata ka tarik. Te na kata ka daw ïa bun kam ba hap leit peit ïa kato ka ïing. Mynta shu buh u khun jong nga wan, u khun jong iwei wan, u khun u A, u khun u B ki wan, hap leit peit ïa kato ka ïing. Ka biang ne em ba kin wan shong ha ïing. Ym ong ba ki pang ne ym pang, ym tip, tang ba ki dei kiba wan nabar. Hap leit peit kato ka ïing. Ka don paikhana la ka jong ne em? Ka don kamra sum la ka jong ne em? Kum kita. Ka don ka thih la ka jong ne em? Da dong ka dong la bniah. Bad ym dei tang ma ngi ki shnong, la ïarap sa BDO ruh hap wan, ka doktor ruh hap wan, da hap peit, da hap batai thik pa thik, da batai ba ka briew ka pat wan. Te ynda la wan, te la ong beit ba phin ïoh beit, ki provision kan pynbiang ka sorkar. La ïathuh lypa provision. Te na kata ka daw ngi suk ba mynshisnem ka daw blia, namar ki briew ki ïoh jingïarap na sorkar, shuwa ba kin wan ki la wan ïathuh. Ki wan ki lei, ki la ïoh jingtip ba khun nga kan wan mynta mynta, nga ong ho la ïoh. Te to ngan sa wan sha ïing, ngi hap leit. Man la ka shu ïing shuwa ba kin wan ngi la hap leit peit. Da batai kumne, peit wat ïakynduh mynta, peit wat ïakynduh mynta, pat shah ban rung sha kamra, wat shah ban ïa, leit beit beit sha kaba don la ka jong ka kamra. Lada ka don ka paikhana la ka jong, ka toilet ka don la ka jong, ka kamra sum ka don la ka jong. Kata mut ïa ka bam, wat ïa ka bam noh, shu leit buh hapoh Mawkyndon ha jrong, shu buh na shong sha jrong, hap leit buh Mawkyndon na shong shapoh, shu buh tang kato hapoh ïa. Ym dei ban ai katei. Ynda la buh to sa hiar noh, na sa kiew noh, sa phone, ong sa shim tu jubab noh buh to. Kata ïa kiba long negative. Nai pat ïa kane positive. Positive ka pat don tu por. Ki dei tang kiba wan kiba long negative. Bad ka minimum la buh ha 14 sngi phi dei ban shong beit to. Kiba long mynta pat ki briew, da ki wan da ki bithuh namar ki sngewthuh ym ïoh ïa te. Mano ban kit ki. Wan la ka wan te. Don ki blei kiba burom. Ki wan ïathuh te, ki wan nga la wan shaw ïa ka khon. Ong, ki ong kumno? Ong ïa ka khon ka lei la test ha airport, namar ka wan ka plane, ong la dep. To la biang, te ïa ka kmie shu test na kitei, shu pyndep kito ki test na kitei. Ong la biang ka leit noh sha ïing. Te ka wan ynda la wan, la wan ïing. Mar ïa buh khon, kum mynmiet ka wan ïa nga ïathuh, ong la wan. La wan te nga ong ki ong kumno, ong ki leit sha ïing. Te kum kita kham bthah ïa ki. Te ki ïa nga ong leh kumno, ade nga ong phi kylli ïa nga pat te long haba na sio na jaka ki ong leh shi ïing te ngan ong ma kumno. Te kum lashai ki kylli ïa nga. Ki ong, ï kmie, ï ki, ma nga kmie nga lah, ma lei ba lah ïa. Ade nga ong ma kylli na doktor. Phin kylli na nga, ngam dei ma nga authority ban ong. Te sa ngam dei ka authority nga, dei ka instruction jong doktor. Te doktor kim pyntip shuh ïa kino ba dei shong, kino ba kumno ban shong, ym don re. Te ka leit hadien kata, suki suki ka kylla positive te ka khon. Hadien kumba la jan shi taïew ka la positive, te khot, na kata ka daw ka kulmar bha, ba la sdang ban mih wat ha ki kot khubor ka DC ka la thiar ba ki shnong ki la sting. Ba ki bli peit ki ïoh mih mon. Hynrei katba ha i um don instruction ïa kita kiba wan. Te i shane beit ïa kita ki batai doktor, lada ka batai doktor peit bha mo kita ki wan mih nang jan. U shong buh record te, kumno leit peit te. Buh record te nga ong, wan peit computer ka don. Nga ong ym don hapoh katei, nga ong ka don computer, wan pule, nga ong ka don. Ka don sha hapoh computer nga kyntu. Te nga ong, phi kwah buh record te la buh. Tang ba kaei ban leh, kam ong i ban leh mynta. Te i te shu ong, la kata ruh ong i shu ong i, da ka ktien, sngewbha wat ïa mih, ïa mih, namar ba ïoh kumno kumno, namar ba la tip ba ka la jur sha dkhar, shu ïa maham hi da ka ktien. Maham ong sngewbha wat ïa mih, wat pat ïa shang, ïa shong sha, kumno kumno shi taïew 10 sngi ïa shong. Ynda la dap 10 sngi te sa ïa mih katba mon, ba namar ba phi ong ba long negative te. Ym tip shen long negative, positive ym tip te. Namar, te nda ka ïathuh ong ba, ka ïathuh kata kaba wan, ong, ïa, na ba, ha sha u lei bun ba wan, da kali wan la ka wan, ym don ba test ha sha Umling. Ong ta lait kan wan. Te ong ma i kumno ko, te kata, te ka, ïa, te kular ma i kata ka jingpynbeit sorkar te kam dei ka bynta te i. I pyrkhat tang mynta nang shong shnong la jong. Te ki jingsaksa jingburom don pyrkhat. Te na kata ka daw wat la ju kren ruh, ha ki rynsan kiba kynduh paidbah. Ïohsngew na ka shyntur ruh ba ong, mynta klet noh ka isih dkhar, klet noh ka isih dkhar, klet noh ka beh dkhar, mynta ka la dei ka por ban ïalok paralok. Te kaba shu, la shu kum ki ruble sha tang na skap tu. Namar tang ba long, te wat haba wan isih ne ruh la ong. Nga ong, peit ïa u Modi mynshem snem. Haba dang khyndiat ngut hapoh India. Kim pat da bun. 100 ruh pat poi ruh Modi la tieng. La shong khop hapoh kamra. Mih ruh mih shuh, ïakynduh briew ruh mih shuh. Namar u tieng. Hynrei nga ong, peit pat mynta u snem. Ong imat Modi u la sngewthuh ine i khñiang biang iba tlot, ibym don bor ïa, ibym don jingma ïa, u shang ka liang ka sawdong ka state. Shang sahuh ba bit amit shah ki shang na kawei ka state, kawei ka state. Haduh ki bnai March, ki April dang ïa shang. Te nga ong ka pynlong ïa ki nongshong shnong ki ban sngewthuh pliang de u khñiang uba shu pynheh, ubym don bor ïa. Haba ki shang sahuh to. Ba heh, haba Modi mynshem snem shu khop. Mynta u snem ba u shang da kata ka mut pynei nuksa pliang ine i khñiang ka bym don bor. Ka mem leh, kumba ka long mynshem snem kiba ïoh pang ki kham leh. Te na ka la khongpong. Bad ka daw ka jingkhongpong, ka long namar ba ka trei ïa kiba la don lypa ka jingpang. Ka shu long tang ka nongïarap ïa kiwei pat ki jingpang. Ïa lade kam ju lah ban te ban leh ei. Te ka paw shisha na peit na ki report jong ki kot khubor. Man ka sngi, ïa koit, 300, 400, 300, 400, ban ïa leng pule la palat 500. Ïa koit. Te lada dei sha ka jingpang kaba dakaid, ka mut un ym koit 400, 300, 400 sngi. Ba long active ruh sa poi da ki 600, 700, te ba koit ruh da 400, 500. Ka paw long ba la long kumba ïa butli player po ba dang ïa leh bor te ba nang sngewthuh ïa tu ba nang rung sha ba dang tu. Thik long ba ïa butli, ba substitute. Mih mih ïa rung da ba ïa. Thik kum ki substitute player ba don. Namar lada ong ba da ka te ka mut uba koit un don tang uwei ar, ari uba koit da ki spah te. Te ka paw hi long ba da lade, nga te ka sngewthuh ba da lade kane ka jingpang kan ym pat lah ban ïakhun ïa u bro. Jinglah u bro ban ïakhun. Jinglah u bro ban ïakhun. Tang ïa kiba plie kiba la don lypa kiba. Une u shu long tang u nongpynkut, u nongïarap. La phah trei sha kiwei haduh da chem chai, da ki la chem chai, shu wan shu bat na pdot la dkut. Wat na block da la kre kloi je kong, phi mut kumno i rangbah shnong, phi mut i, phi mut ba i ïoh tulop na. Peit mo i te tulop ruh ym ïoh. Suspend ruh ym lah, wiang kam ruh ym lah, i te mar ba ym lah re, te na kata ka daw ong, haba phi kwah ba ngi ïatrei lang da ai ka instruction kaba biang. Ym dei shu ong shu buh record tu, te kam ïahap re. Te na kata ka daw ki la kham kit, ki la kham kit chem. Te la ong, da peit bha ïoh ki ïa mih ïa kito kiba wan. Te ha ka jingong wat ïa mih kito kiba wan. Peit phi la wan ïa shongkhop baroh shi ïing. La mih kata ka jingong. Positive ne negative kam mih kata ka jingong. Ïa kito kiba wan bar sien ki rung ïing shongkhop ha ïing shiphew sngi. Te na kata ka daw la phone noh ïa nga, la don kiba phone. Ïa ki nongwah dong kim phone, ki phone ïa nga, ki ong te phah shong, ym don i, ym don ita, ym don ita, ym don ita. Te hangta ka sngewthuh nga la khot meeting he. Nga ong peit kiba ud ïa nga ki la don. Kiba ud ïa nga ki la don. Te nga ong phi ong kumno pat ba phah shong ha ïing, phah shongkhop ha ïing. Ki ong, nga ong peit shane. Ha ka practical kam ju long kumta. Shisien ba la phah shongkhop ha ïing ba kin ym mih, phi hap ai kawei ka alternative ïa kaei kaba phi donkam, ïa kaei kaba phi don kano kano ka jingduna, sngewbha phone ïa ka ASHA bad ïa ki head rangbah dong. Khnang ba kin tip. Namar shu buh duna ka um. Um long lei tu um. Ïoh um lano ta. Kum kum u dih te shu buh ha ïing don um dih shu. Lem na. Lada kham da ong ïa ki, nga ong ai ïa ki alternative te na kata ka daw ka la mih. Don bok he, to ïa ki sngewthuh ïa kata ka jingïathuh jong nga. La don ba ai jingmut to ngin ïa pyrshang ban respond. Ban respond kata ka meeting, respond. Te la phah leh ïa nga ka appeal, nga la leh, la phah. Te hooid kam paidbah kam stet ma te la don kiba kloi, la don kiba sukri ruh, namar shong ïa kiba heh. La don ba la nang poi, tang la nang poi na dare hynda ki kwah nang ai noh. Kata ka daw na kata ka por la sdang wan nga pyrshang nga ong ïa leh ma nga la lynga. Khaw ba wan la sah shi taïew, shi taïew tam nga la lynga namar la ïoh nga kwah ban leh noh. Te ka jing ïa ka dang ïa ruh nang ai sa kiba shong quarantine. Mo ba shong quarantine te na ha kata ka por la ïalum. Te hynrei la nang wan ka. U khaw la nang wan. Kumba nga ong mynne don uwei paralok. Bym kwah ban ïathuh ka tiang don nongshong shnong jong ngi. U ong to, wanrah khaw 10 byrni, wanrah khaw 10 byrni. Te nangta ka daw u ong ïa nga wat ïathuh ka tiang. Wat ïathuh hano hano bad wat thoh ha ka record. Te u la wanrah khaw don sa kiwei kiwei ki la ïa wanrah khaw na man la ka dong. Ka rai ka long ban centralize noh ma ïa khnang ba kin ïoh lynti na baroh shi shnong. Te la ïaleh, te la sdang kha sam men, ma se jan la pynjap ïa kiba leh quarantine. Te ki don 57 ïing. Te kito kiba la lait noh te leh noh ha ka por ba ngim pat don. Nga pan map na kito kiba leh shong quarantine shuwa. Namar ngim pat don phone. Pat don ïa, ngim pat mih ïa kita ki jingpyrkhat, ka mih hadien. Te ki la nang lait kito te ki kham ïoh ïa shuh. Kiba ïoh na kito kiba mynshuwa ki dei tang ki ïing kiba khlad. Bad kine kiba shong quarantine mynta hadien ki long 57 ïing, 57 ki families. Bad ha kito ki 57 ki families ki don 287 ki bro. Kin miat ha kito ki ïing ki don 287 te ki la ai. Ba ki jngai kam dei ryntih. Ki la bias la kumno, iwei ar ngut ki ai 3 kilo. Lai saw ngut ki ai 6 kilo. 3, 6, 9, 12 haduh 15 kilo. 15 kilo ïa kiba 10 ngut shaniah. Ynda dei 10 ngut shiliang, 90 ngut shiliang, 15 kilo shi ïing khwa. Te ho phan ïa, la bun noh ki item ngi kumba hynñiew tylli ki item ïa. Phan noh ki noh, don kiba ai piat ruh don. Wat kiba ai Nutrela ruh don. Kiba ai Nutrela ruh, Nutrela ruh ba ai tu plastik, ba thiap plastik, Nutrela ki ai. Da ka pisa ruh? Pisa ruh ka la mih bha nga. Te U Blei la kyrkhu shisha. Sngew nga sngewburom ïa ki nongshong shnong, nga dei ban ai ka burom ka khraw ba U Blei u la kyrkhu ïa ki. Bad u la pynkhih ïa ka mynsiem jong ki ïa kane ka jingsngewkhia ka imlang sahlang. Lada dei ba kim sngewthuh ka mut ngin ym poi shano, ngam poi pyrkhat. Shisha ka pisa ka la bit, ngam pat ïoh jingkheiñ, ngam lah ban ai ne. Hynrei ka la poi da ki lak. Trai ïoh 2 lak, tip ka lah ban tam ma. La ïa ba 57 ïing, da mynnin ka sngi ngi la sdang pat sa ban ai ïa kito ki nongud, namar ki nongud la bun bha. Ki bym don, khamtam ki bym don BPL card. Ki longïing kiba nongbylla, kiba trei kam ïing, kiba trei ki jait kam bapher bapher, kiba pynleit ki bym ïoh kamai shuh, ki la ud ïa nga, te la ïathuh. Te la nga la phah list ki ïing ki lei, kiba duk katba lah. Kan ym pat biang lehse kan sa mih ka jingud. Hynrei haduh mynta la noh sdang ka dong nongpynthaw, baroh kawei nong kim pat lah ban khreh ka list. Hynrei baroh ïa u dong ngi la pynkhreh, ki don 161 ïing kiba la saw mynnin. Oh, 191 ïing. Don 191 ïing bad u briew, bad ki inmate jong ki spah, ka 191 ïing ki long kumba 898 ngut. La sam mynnin spah. Te ka jingsam ngim sam kan tip ka khaw te ngi kam tam te jing ai te. Kilo ka tio phan ïa 2 kilo, 3 kilo, nda ka mluh, shini 1 kilo, nangta u piat 1 kilo, nangta ka pynïeng bam, ki don ar jait, ki don ka musa, ka ba stiam bad ka pynïeng bam jhur. Te la ai lang ai 2 meter ki ai 2 meter rit. Wei kham heh, ba wei kham rit rit, jait. Te ka la bun kumba hynñiew jait. Hynñiew jait ïa kawei ka ïing te, lehse ka, to, da ka jingïa jong ki briew ka pynbor ïa, da noh, ha ka jingshisha, ngim da bud ïa kata kaba mut mi ka long, ka la kumno u khaw, u phan, u dai, ka mluh, kita kiba kham kongsan. And then ban ong shini kiwei kiwei kita ki Nutrela, Nutrela la ta kiba leh quarantine. Kham ai ïa ki paidbah namar ym lah, la sngewthuh ym lah namar kitu na da ka jingdonate ki briew la pynbor noh ïa ngi ban include ïa u Nutrela ruh. Te la long haduh phra item ïa kitu ba shong quarantine. Te na kata ka daw ka la mih ka jingïa bad nga la ong ïa u MLA ruh pisa bad ka don. Lada ka sorkar ka ai ïa ka dor khaw ba duk kan thied. Da ka ai 3 tyngka, ba ka dor 3 tyngka 1 kilo ïa ngin thied beit. Ngin thied katba don da pisa ngin thied, namar ka jingud ka la mih na kawei ka sngi, kawei ka sngi. Mihpat jong nga baroh ngut ki jong Mawlai constituency ki la phone ha ka por ba ngi dang ïa pyrkhat. Ki ong ngi donkam ïa mynta. Te nga ong ka la sdang ban mih ka jingdawa. Ïa u MLA nga la ong sngewbha pynkhreh lypa. Ka la sdang mih ka jingud na ki nongshong shnong. Ïa u MDC ruh u phone ïa nga la donkam ïa nga ong nang pynkhreh peit ka la poi ha. Ka jingdawa ka la sdang wan to ngin sa nang ïathuh. Te to na u MLA kum ka long la ïoh tu nyngkong, katu ka 20 hajar la dep sam ki longïing ba ïap, te ka dei 15 hajar la thied jingdonkam kiba don kine ki sien nalor u khaw ba ai na bani phan ai bani. Itu ngi la nang sam te na u MDC ruh mynne miet ngi la ïoh pdeng u khaw. Tip ngam pat ïoh ïoh tang ba la ïoh pdeng mo. La ïoh pdeng, la phah mynne miet. Ngam pat ïoh peit, poi mynne miet la miet. Pynlei u don hapoh ka jingshitom, long positive, don pat ïa ka jingsumar. Wan ha katu ka sngi ruh ba ïap u para lajong ruh u rim, rim bha, rim bha. Te na kata ka daw, U bat ïa la ka jong kular phah, to Blei da kynmaw nang Blei da lad lynti ki. Pyllait na ka jingpang ka jingshitom, nang ai ki ka bor met ka bor phad, ka khamtam ka jingkoit jingkhiah. Kum u rangbah shnong, ngi ïakynduh shibun ïa ki longïing kiba duk, kiba jynjar, kiba kyrduh, kiba bylla sngi, kiba bylla sait jaiñ nong, kiba bylla die sha, kiba bylla mistri, bad kumta ter ter kiba die kwai dong, kiba bam mynmiet kamai mynsngi. Ka ktah shisha phi, ngi jaw ummat, ngi jaw ummat namar balei? Namar ki bapli Kynrad kim don shuh ka bam ban bam, kim don shuh ka pisa ban thied. Lada ngi plie dukan ma kane ruh, ki shu peit kai ki briew kiba don pisa, hynrei ma ki kim ïoh ban thied. Te ki shu peit jaw dud bapli Kynrad. Namar ba ka kamai kajih mynta lada ki bna kim ïoh ban trei ban ktah, te ka pisa ban thied kim don. Te ha kum kine ki khep kiba jia kumne, phi ba ïap u dei ba duk. Ba riewspah, kumba nga la kren tu shisien, shi tarik ka tulop ka la poi beit sha ka bank account. Te kiba duk kiba bylla mynstep, thied khaw da miet, 1 kilo, 2 kilo, ha kane ka juk kaba mynta, bad kane ka rukom leh kaba mynta, te ka ktah palat palat shisha. Ka ktah ïa kine kaba ngi tieng kum ki nongpynïaid shnong ka long ba ïoh ki briew ki ïap thngan. Ha ka jaka ba kin ïap da kiwei kiwei jingpang, ki ïap thngan. Namar lada phim ïoh ban bam, phim ïoh ban dih, ki, mo, hooid, kiba riewspah ki ïoh dih umsoh, ki ïoh dih, ki bam ki pylleng, ki bam ki dud, ki dih ki dud kine kitai. Ba duk ba bam thik tang u jaw u jhur. Ka doh lei nai kren kim ïoh hi ruh. Te ïa kito kein. Te ki bapli Kynrad kin thied ka pylleng kawei, ki la pynban haduh phra dkhot ban ïoh ïa bam baroh shi ïing. Te ka ktah ïa kito ki longïing. Te kito kiba duk shisha te ha kane ka lockdown kumne te nga i kin lynñiar phi. Kiba bylla kim ïoh leit bylla. Kiba trei kam ïing ruh kim ïoh, sait jaiñ nong ruh kim ïoh, te kan ïap kane ka pyrthei kane kam long te. Ka sorkar ka hap ban pyrkhat da kiwei pat ki lad ki lynti ban ïa ïoh ban ai bam ai dih ïa kine ki longïing kiba duk. Te mynta na ka liang jong ngi ka Executive Committee jong ka Dorbar Shnong Mawlai Phulkury ngi la pynkhreh ïa ki jingïarap sha ki 185 tylli ki longïing. Ha kaba na ka jingtrei shitom jong ka COVID team, baroh kine ki tiar ki tar ngi la pynpoi mynta sha ki ïing jong ki briew, ngi shu leh home delivery beit. Te ngi sngewnguh ïa ki briew kiba la ïarap ïa ngi ha kane ka liang. Ki don ki longïing kiba ïarap da ka pisa, ki don ki longïing kiba ïarap da ki tiar. Te na ka liang jong i Phadar CM Jus ruh i la ïarap ïa ki 25 tylli ki longïing. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka seng samla kaba la ïarap ban pynsong ïa ki tiar ki VDP, nangta ki rangbah dong, ki COVID team jong ki dong bapher bapher kiba ïa pynpoi ïa ki mar ha ïing. Bad nga la ïoh ïa ki message na ki longïing kiba duk, kiba teng teng ban peit la sngewsynei. Te ka jingsngewnguh ka jong ki teng teng ban peit ka message nga jaw mat. Te lada shu leh sah kumne te kan ym long re. Kan ym long namar ba i phi teng teng, kyrpad ïa phi kum ki media ruh mo. Ba nai pyntieng nai pynsmieh than roi kane. Namar ba teng teng ani shu pyni ba ïap katta ba pang katta, hynrei ground reality tip ka don ne ym don ym tip. Mo, namar ka la jia teng ha shnong jong ngi. Ngam tip ka long kumno, ngam tip tang ba ki ong ba ïap positive, tang ba ki khun kiba ap ïa i, ki phadar kiba leit pynduwai ïa i, bad ki briew kiba leit pynduwai ïa i, bad kiba test khoit long negative. Te ngim lah ban tip. Nga la ong ïa ki khun, tang ba ki khun ki ong em, ngim kwah ban kren. Te jingshisha nga ong lada ki kren ma ki ka mut kan don ka weightage phi. Hynrei nga ba da kum rangbah shnong nga hap hi ban batai namar balei ki hap ban send ïa ka report sha nga. Te nga ong kumno phi long negative, ong ta keiñ phi Bah, namar ba ngi lei ngi don beit ha syndah i mei. Kata dei kawei ka ïa mo ngi hap ban, kane kin hap ban ïa pyrkhat bha keiñ ki bor sorkar. Ki ka long kumne, naduh mynshem snem mar ïa sdang ka lockdown. Kum nga la dep ong mynne, nga hapoh ka jingïalam ka jong nga kum rangbah shnong, ngi la ïa shong komiti, ngi la ïa form ïa ki covid team jong ki dong bapher bapher. Bad ruh ha kata kajuh ka sngi hi ngi manage ban shna ïa ka head of account ïa ka covid fund. Te ngi appeal sha ki nongshong shnong baroh, bad baroh ki nongshong shnong ki ïarap sngewbha beit. Bad ka pisa ka mih palat lak, 2 lak tam ka mih. Te hadien nangto ngi sa ïoh ban ïarap ïa ki longïing ki ba duk. Te ngi ju pynbna man ka por ka long ba bun ki briew ki wanrah da u khaw, ki wanrah da u dai, ki wanrah da u phan, ki wanrah u piat, ka umphniang, ka sabon, ka mluh, ka shini. Kita ki dei kiba donkam eh hi. Te mynshem snem te ngi la pyndep ïa kato, ka la kut. Te mynta u snem pat de, hadien ba ka wan biang kane ka lockdown, ngi i ba ki longïing kiba duk shisha kiba jynjar kim ïoh bam. Te ka policy jong ngi hangne pat long ngim jied. Nga la pyrta nga da ka mic nangne, ong kino kino ki longïing kiba donkam, ba donkam jingïarap, wat lehraiñ, leit ha ki rangbah dong ban ai kyrteng. Namar ba teng teng mo nga peit ma nga kum u rangbah shnong, nga peit ïa phi. Ai, itai ba bit ba biang. Ha. Hynrei itai i duk. Hynrei itai i kham biat, kham bit kham biang ban ine. Hi. Te kata ka policy ba ngi adopt ngi long ba la pyrta da ka mic, kino kino ki longïing kiba donkam hok shisha ïa ka jingïarap, wat lehraiñ. Ma ngi ki nongtrei kam shnong ngi dei ki kñi, ki kpa, ki hynmen, ki para, kiba ha ïing sem jong phi. Phi donkam da ka pisa ruh pan, phi donkam da ka jingïarap ruh pan. Te kumta kein. Te ki nongshong shnong ïa ngi ki shim kum ki kñi, kum ki kpa. Ta mynta kane ki don ki longïing ba ïoh covid. Te kim don bai dawai shuh. Te ki phone ïa nga nongbah ki para marjan. Te nga ong nga to leit shim pisa beit na treasurer. Treasurer jong ngi ong ki leit shim pisa nangto ai bai dawai kito ki longïing. Te ngi pynpoi pat sa ki tiar kein. Te kumta kein long ki nongshong shnong jong ngi ong ïa phi ki sbun. Kiba don ba em ki da sbun shisha hi. Te ki ïaroh ki ïadap beit. Kita kiba lah shi byrni, kiba lah ar byrni, kiba lah san byrni, kiba lah katba ki lah ki ïarap. Ta ka daw long ngi unitedly ngi ïakhun ïa ka jingduk. Ym dei ba ngi ïakhun ïa kiwei kiwei pat, ngi ïakhun ïa ka jingduk. Ba ïoh kine ki nongshong shnong jong ngi ki shu ïap la ka ïap thngan. Te ba eh ka jingïap thngan kan wan beit lada ka long ha kane ka dur te. Te kane ka jingïarap kaba ngi sam ruh ka long ba mynshem snem ngi phah wan ïa ki briew. Te mynta u snem ngim phah wan shuh. Hi namar kane ka lockdown sa kawei pat de ka don ruh ka jingsngew ïa ki briew kiba wan. Mo na ki mih nangne na ïing rangbah shnong la kit pla ki briew ki nong, oh, katai kaba duk. Namar ki Khasi jong ngi kiba nang ban ïa judge. Te mynta pat da ba ngi leh kumne ka long jar jar, ym don ba tip. Wat kiba bun ki member shnong ruh kim tip, tip tang ki rangbah dong, rangbah shnong bad ki covid team. Ïa kita ki longïing kiba ngi ai jingïarap. Te ka ngi kham modify shuh shuh kein ka long ba kito ki longïing kiba ïoh ruh kiba la, ki long kiba da leit ai kyrteng ka mut sngewthuh kiba donkam hok. Lada kim donkam hok kin ym leit ai kyrteng. Te kata ka dei kawei kaba nga kum u rangbah shnong nga da sngewhun mo ba ngi lah ban leh ïa kine ki baroh khoit. Nga kyrpad ruh ki shnong ruh ba kin ïa leh lang namar ngi ha Ri Khasi Jaiñtia jong ngi dang bun kiba duk. Bar spah te ki don tang katto katne hi kiba la over spah ruh. Mo, ym lah ban ong, ïa, ta ka dang ong ba nai ki juk sha kiba duk, ïa ki nongbylla, ïa kiba duk nai juk sha namar ba utei na jrong bishar.